Ngai ku beli fi baro hagan ni kapor ka bamanta sachi sien pat haga kerteng ka batyang tam ka badan bor tam ka jong try bo unong penem jingi u Jesus Christ ngadap da ka jing snow comment ngadap da ka jing snow eat pi we baro ya ka ba fi la up lo pa ban yo snow ya ka ni ka khubor hagan ni ka sngi nget bo try ubah ublei jongi ubah beneng u ai jing bam ya kita ki batngan u ai jing bam ya kita ki basliang bad haba pila tangan bad haba pi sliang ngai ke ni ka ktien kan long ka badai biang ya ka men sim jong pi kumba pi tangan haga do fi bam ya ki jing bam ka batai ya ka met pi tangan na ka men sim utraun ai pi ya ni ka ktien men sim ya ka ba ka men sim jong pi kan klan bad ngai haga ni ka sngi ka bamenta haba fi snow yang ni ka ktien ka men sim jong fi kan kemen bat kan da yo bor shisha ngai kuble ya fi ki bala ju snap bat ya fi ru ki badang shu yai snap ngai kuble ya fi we kum ju haga kertengu Jesus Christ bangangai nga kerpat ya fi fini yai snap bat fini yai snap ru ka ktien ki jong blai na ka sngi shaga sngi bangangai aga ni ka por men ta ga ni ka ktien ki jong blai kan da long shisha ka jingker khu ya fi Bat abang apuli nga kaktien ke jong blay nga yo jingker kushwa yaladi. Tadeng ta nga keren yang nga kaktien ba piru pinyo lang yang nga jingker ku. Bat nga nga sngi ka ba mentang nga kwa ban puli nga kaktien ke jong blay na gospel u yanis kal nong ba shipo ka khot ka ba khatway. Ka ongkum ni nga long unong aplang brat u ba. Utaw nong aplang brat u ba. U ay tino yala ka jingim na ka banta ki lang brat. U Jisu haba ukren ya ka ni ka kintien. Ukren ya kita ki brio ki ba sngoto ya ka ktien. Namar haga testament ka berim. U David u ong ya ka ni u try u long unong ap lang brat jonga. Uay u try u day unong ap lang brat jonga nganom kerdo. But u David u ong u day u try. Tadeng ta u Jisu hang ni ukren ya kini ki kintien. U ong u try day mga. Day mga utaw nong ap lang brat ubabha. Ngam day unong ap lang brat ubasniw nga day unong ap lang brat ubabha. U David uang utray ulong nong ap lang brat jangan nganem kerdo. U Jisu ong kumni uang utaw nong ap lang brat ubabha ay tino ilaga jingem na kabentaki lang brat. Kabamot u Jisu ukloy ban ay no igi ay baro na kabentaki lang brat jang u. Ukloy ban te no igi ay baro ban penbit ban penbiang na dong siya dong igi lang brat jang u. Wala laga day u ban ay no wala laga joga jingem ruunay. Nakawanta kilang berat. Namar ukam ikilang berat. Lada perkat wat ban yala deru. Tang ban biang kilang berat jong tang ban biang kita kilang berat jong ukuloy ban lelut yagi ai baro. Wat lada yapru salia. Bat kata kada jashisha ken. Bau Jisu nakawanta kilang berat. Utip baban ban yagi kilang berat. Don kam shisha ban ai ya laga jong ka snam na ka banta jong ki. Uhap ban penmi laga jong ka snam, uhap ban ai ti laga jong ka jingem haga ding pna bat ban pen yakini ki lang berat. Ban pen yangi kita ki bebot ya uhap ban yap kenang ba mangingin Uhap ban ya plino ya kata ka jingem da ka jingyap ka jong Uhap ban ya plino na ka banta kita ki lang berat jong Daka bau kelalong no sendan ulang berat jong ulay. Unong ap lang berat usim no sendan ya kata kekerdan jong ulang berat. Tadehing ta kwa banong ifikum uta unong ap lang berat ubakra ong kaktiin ke jong ulay. Uhap ban ya plino ya kata ka jinglong nong ap kum ulang berat. Kenang bagi ta kilang berat jong kin yoim. Tadehing ta lakot yu jisuru ulang berat jong ulay. Uyanes habo yu Jisu ba wan siya wa Jordan ong hakmi ukon lang berat jong blay ubakit no ya ka pop jong ka pertay daytang ulang berat haga testament ka berim bala penyap ya bat balas ang ya kata ka do ka jong bat ya kata ka snam bala senret haga ta ka jaka haga ta ka duan haga ta ka jaka ka bakintang tambala senret ru ita ka snam manla ka snam haga ta ka jingtap jing isnay kada ka snam ka jong ulang berat ka ba map ya ka pop jong ukon benriu Israel haga taga por. Bat ka day mentaru baga snam ka jong ujisu ka map yukon benriu jong ka pertahi borok kawai. Tading ta lada ujisu usulong sa tang uta unong ap lang berat lada kloy ban ya bujli.
Yalade nagamanta kita ki langbrot ngin sa kita ki bapop bat ngin sa tang kita ken ki batengit. Renga aingu yutra ulong babha adu kata ngalong unong up langbrot ubabha. Udai mau unong syarai. Uba syarai yaki langbrot ho unong syarai upen biang ya kita ki langbrot ya ka bam ka di ke jongki wan kita ki sing wan kita ki suri ube upen yap yaki na uktong yaki bat gum tau ya dai ya kita ki langbrot jong u bat aba ki langbrot ki don ya kata ka mo ya ka jingpang ya ka jingstom dei ma u ba sumar yaki pada baki langbrot ki tangan dei ma u ba ya lam yaki syakata ki jaka plang ki bejerngam pada baki ni ki langbrot ki don ki ni snyu ki bejerong habaki ya churum shenang ke ding ke sit ke laban wo yaki kini ki shinro shindram ki laban wo yaki bakin sakut hangta ding ta unong ap langbrot ru u ot no i ki snyu kanang bi laban ya kum ki langbrot ki ba like lut pada baki ni ki langbrot ki don ki kenyang ki ba dat hakamat ke jongki unong ap langbrot usle ya kita umpniang ya kita ki langbrot kita ki umpniang kapen khia kapen do bor ya kita ki kenyang namar kini ki kenyang habaki rung le skor ki langbrot ki lamwer ki long komban biet tade yang ta ki pakho yala de haki mau haki e kenang bakin lat na kata ka jingdat ka badon haka skor ge jongki ulong ap langbrot usumar hado kata tang kata henry ki langbrot ki don kam ya ka jingpen em ban manga ban mapi gide kita kin langbrot ki jong tra ngidon kam ya ka jingpen em lada ubusa tang bakan jadok kala biang henry ngidon kam ya ka jing pesa ka bakan jaman sim bat ban ya bujli ya kata uhap ban ai dalaga jong ka jing em bat komunong ap langbrot nga ong ifi ushim no snan ya ka jaka jong langbrot ban syayap la dei mangi kum ki langbrot ban syayap ban long kita ki langbrot jong ka jingknya henry usyak no ma u ken kumu tau langbrot ukelalang brot no eladi ban kelalong ke jingknya na kabenta jong iki langbrot jong u kanang ba mangin lat na kata ke jing syaknya bangin lat ken na kata ke jing yap namar ushim ya ke jaka jong i kum ki langbrot ushim ya ke jaka ke jongi ke jaka jong ke jing yap u yap no eladi ban penem yanga bat yapi nangno pin yo shu kum uni nangno pin yo shu kum jisu uba kloy ban it wat la jong ke jing em naka banta jongi tading ta ka tin ke jong blai ka ong hang ni balada ukloy ban ai wat ilaga jong ka jingim balada ukloy ban ai wat ilaga jong ka jingim naka banta jongi ya ka ipat ngin khuslai wongom ni ngsi sinong rom ka nomba praga de khot ka balai pu ar ka ong uta ubam shimla benut wat ilau kon jong uhi henry ula it no ya una ka banta jongi baro kumnote onam ailem bat uru yagi aka baro hangi tin ke jong blai ang ubam shimla benut bat ban ai la jong jingem ban ai la jong kon ban ai ya ukum kata ke jingknya la da benut de ban ai la jong kon ba jisur shimla benut ban ai la jong jingem naka benta jongi hatu umla ase ban ai ki aka ru aga jim ke jongi tin jong blai ang wat nom ki kuslai naka donot jong pi lemni wat ship tiengi ki aka ru aga jim ke jong pi namar bangi don yau Jesus Christ ubolong unong ap langbrot ubabha ubala depan IT ru ila jong GM na kabenta jong iki langbrot tading ta ngim dan kam ban kuslai ya ke ya ke GM tang gawe ngi haban long ki langbrot ki jong tangat ta namar ki langbrot jong u ki sngap ya ke tien ke jong u ki langbrot ki jong u ki ka ungu yu balada fidei ki langbrot ki jong tra to ai befin ka ungu ai befin ngat ai befin bot ai befin yo snow ye kaktien ba fin snap ye kata kaktien ba fin imru kat kum kaktien ge jong o lalu trial akloy ban ai wat la jong ge jing im kane yu bangin ai la jong ge jing im dei bangin yap dei tang ban shu nget ho ba bangin ya ha ge jing ka ge jong o man la ka sngi ong ye tau ong anum it not ye fi de lele nganom le lendet ye fi de lele namar boleh bo dei unong sharai ge jing im ge jong i kumunang ap langbrot uba sumari kita ki langbrot utrai ruong pide ki langbrot jonga ngan sumar nganom i no ye fi nganom le lendat ye pide lele baru kular ruong ye kata na Matius kulong ba aru praga de khat bar pa ruong kan long rekat bat pi hala kesngi hado ka bawai no jonga pertai ula dep kular kumunang ap langbrot ding ta kwa banong fi la fi don ke jin jar ke jim ke jong fi don se fi sngo mar wei ka ne ka por fi sngo ba ka pertai la kan tat ye fi
Phi sngom dan ba it shuh ya phi sngom dan shuh ba dan jing sngok khia na kam ta jong phi sngom marwe phi sngom dan ba ya rap shuh ya phi adan haka apot sep sngi jong ga jing im shisha phi sngom kumba dan lenti shuh ya phi ke jing im ga jong phi sngom kumba kala akut lot ngakwa ban ong phi ni ga sngi unang ap lang berat udan rengkat bat phi bo ne unang ap lang berat udai bo bha wong along manga kelenti plilenti be ya phi wong along manga ga jing shisha tadai ta nget ha u wanum ya ga jing artatin jong ga jing im wong manga long manga ga jing im un ai jing im be ya phi wat ku slai la ong un le be ya ta ngakwa ban dwai nam ta jong phi ni ga por ga ban ta nget ni ga tin ga long jing ga ku ya phi ken mau bo jisu udai no ap lang berat ubabha unong lang berat ubalong utrai ke jing im ke jong phi utrai ulong no ap lang berat changa anam kardo pinum kardo ya ke ru ha ke jing im ke jong phi la da ke de bakan jado wat ya kata ka bakan jam si utrai un sale bet ya ke ba kraw un sale bet ya kata ka ba pelatam ha ke jing im ke jong phi un ya lam be phi ha kita ki jaga plang ki bejar ngam un tia phi si shang ta bad un ya lam phi ro kita ki wa ki be chai pinyo di ya kita ki ki besingyam ya ka ba an pendap ya ka ta ka jing sliang ki jofi bar on ai fi ka jing im un pan pai pat ya ka man sim jofi na ka jing jot she ka ta ka jing im un pan pai fi na ka ta ka jing sneu she ka ta ka jing bha na ka jing yap she ka jing im un pan pai ka man sim jofi la pi ya ma kana la lang ba ka ta ka tem ka sneu ka jing yap ro kan ma po tra ya lang khat bat phi ka tem ka sneu ka jing yap kam long e ro am na mar ba udan u Jesus Christ ubala ya rengkat bat phi na do man shwa ha do man ta bod onum I no ya phi ka ta them ka sngi ka jing yap ka nom la ban yap ya phi na marba u jisu la dab yap na ta ka jong phi ka jing yap kam nan bor shu ya ka jing im ka jong phi ba hing ta un ban sla e phi si sha un ban sla e phi u ding do bo shan do kin pentengen be ya phi u dan u jisu u nong sin shar traun sin shar hok bi fi uding do kren spang jing sin shar u traun sin shar hok fi bar ko nong sin shar un sin shar banom dan we bala sin shar lor ge jing im ge jong fi tang ma u ban sin shar un the ya ga ka khori ge jong fi do bagan de shlai un pan sla fi de shisha da ge jing kman un pan sla fi shisha da ta ka un pniang ge jong u ya ga bagan un pniang gan a ge jing u bi fi ba pin light ru shisha na ke ta ge jing lamwer jong ge jing im kumba kita ki knyang ki rung hak ki lang berat ki snow lamwer hak ki rung hak ki skor ma ka abang fi ka no ke jingkran ke jong soitan ki skor ke jong fi kinom la an pen lamwer fi kinom la ban pen ki men sem ya fi men pen de fi ne ben pen shep tieng fi kita ki knyang ke jong soitan kita ki sor ke jong soitan ki skor jong fi la cancel agan ke sngi namar bo try open sla ya fi de ki umpenyang ke jong ka khori jong fi kan shlai be shisha ke jing bha ke jing snai ke jong play kan bot chilen ter ke jing jong fi yo ban shong be ha yeng jong tra ju nam bot yo tra u jisu ang utaw shekri nga undon lembat nga ken bat shisha ka ba dong fi pindan be baru tra wanum ki kuslai utrai ulapan em fi bulapan krek ge jakana kam ta jong fi tangga we bot bet yo tra wat ya shekaman shekadiang wanum sha ba on pin shoy fi da ki aka jong ne ka parthai ai ba fin perso bha yo blai ai ba fin dan ha ge jaka ka ba dei ba finum dei ban dan ha ge jaka ki bam dei ha ge em ge jong fi ngai trai kar khoi fi ne ge sngi bam ta bot yo jisu ulang unong ap lang brat u bha fi ni i be ge jing bha ge jong blai ha ge em ge jong fi ko ba ka bible ka ong ge ta to mat bat to khmi bo trai ulang ba bha mat man la ge sngi khmi ge jing bha ge jong blai yo i ye ge jing bha ge jong blai mat ge jing bha ge jong blai si sha ulang ba bha and do I nam ta jong fi ni ka por man ta try ni ka por ngadap de jing songo ime ko pa yo ban ye kren mi ni khon gi jong me try ai bor ki ni khon gi jong me try bakin long ki breu ko kon rat try ki bot ya me kom ki lang brot ki bot ya me shisha ko kon rat try me men ya lam ye ki ko kon rat try shigi ki jaga plang ge be jangam men ya lam ki herot ki wa gi be jai jai men pen biang men pen dap me ko try ya ka bakin ja do ge jong ki ni khon but ya ka bakin jam sim ge jong ki ai ba ga men sim juki kan
tia aram hame ko tra kan shong that hame tra bakanom khuslai ge ekeru bakata ayom shong panga jong jingem kan wan hagin gi kon gi jom tra bakin tia ai ki plang ge berjangam bad nyalam ye ki herut ki wa gi bejai bakin yo di na me man lagasngi yo men sim ba khoi bakamen sim juki kan long jai shisha ba ki don yo men sim ba khoi ki don ni ka bor ba ki don yo men sim ba khoi ki don ni ka jing pen slek ge jom manang ai bor ni gi kon gi jom trai hagin ni ga sngi kan ya bit trai da ga jinget bakin kan mau ye ni ga wei pa me dei unong up lang brot ubabha ubaladap IT yela ga jing em na ga banta ga jong phi bangada duai na banta jong phi ga ni ga sngi ba fin nam so ku slai ga ek eru and ba fin shakri you try ba fin pendan buram you try ba fin boot you try ba fin nget you try ya ka ba fin em ga jing em bada shisha baga pertai ga ni ye ga e ga bo blai la le ga jing em ga jong phi fin long ki lang brot ki ba sngai fin long ki lang brot ki ba khoi ki lang brot shisha ki ba khia ki ba klan fin da long shisha ki da ki lang brot ki ba dap sha da ka jing suk da ga jing kmen ga jong tra a baga pertai ga ni yo jisu ha ga jing em ga jong phi ba ya ka ta ga bo la le ha ga jing em ga jong phi nga da duai nga da ga khu fi ka ni ga sngi em kom bo trai ula le aga jing ga jong phi duai nga kar khu ye phi ya da ga jing kemen ya da ga jing ya ga tengu jisu amen ba amen trai na kar khu ye phi reng ta ki breu ki ni i ya ga bo blai la le aga jing ga jong phi la re la le ba si sha ga par thai ga ni i ga jing ba ga jong trai ha ga jing ga jong phi ba ki ru ki ni ban bot lang Jesus Christ ngin dia shem pat dia fila shai ga sngi ha ga wei pat ka program jong Potternet ha ga wei pat ka khubor step kan try ga kui fi kan ga sngi lom bal ka kui fi ku bless you bon amen